Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong try katranat 108 apok Kshatri jong ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union kilasdang ya kejeng ki jong ki ya kasien ka basaw bandawa na ka sarkar bakadai ban shimti hino ya ka 108 bat om ban ai pateng ya ka 108 emergency sha ka company ka banabar habakran shikilat pathai khubor ka singi baar ko kong Susan Lingdo ka badai ka nong aiktin ka MEMRIWU ka long ban ka por sha ka por ka ni ka try kam ka ladap ban shong ya kejeng lang baper nreitat hadu kini kisgi ka sarkar kampatla satya ban pinbe ya gijing ya kate kanhon la sanran lang daga HNYF sengkame ka blale ban ai jing kershan ya ka MEMRIWU bat nagalyang vice president ka HNYF uba Marcus Martin ulaong biginong tray jong ka 108 EMRI kide giwei kibakit igijing jong ka jai benre o kijing ja accident kibajuja na ka por sha ka por kibubun kijaka Nagaliang ko kong MSMLE kabadai ka president ka MEMRIWU kalong bahadu katu ka kunhun kalaiki nrai ka sarkar kampatiaw bat kalashule kelut bat matlasa. Masih padai hal lo jong kani mo fikili mantan dai ba piang ba kini ki dan em ki ni kong mantan ma yang ba ki dan em ki ba ka khadu kat no ka jikta ki paj ba kani ka tai dai. Ashubatai kliat ni namar ba kumangali nga syong hangti hapok call center. Yi lo dia ke baro. Tarma beli nga kani nga syukwa banjubab halor ke jing mi ke kot kubor mentasi hapok Shillong Times. Lengba jong kani ka management. Tingi ko aban ajubab halor jong kata kai. Kat ni la ja, kat ni la mi pertai but still kita gi bro kimpat dente kata ka jing le ran kendiat ru. Long kidang yalle ti bantap etmyo yalla dia. Tamang ngingi dan hangte ngitip let baro. Di kuma piang mentah baka kata na mi kipaj ba ka jing kata kipaj ba le kala dai nadu ubnai match. Bakit juna palat ki manpower kibri baong wakani ka ambulance ka op mentari ke dostang da ka frame dan kanu ka service takada baong ngatuga singal abatay ha kami diarung ong bangi strike ngingi pen pau paj ba ngi pen sai paj ba bangi strike ngem na stop ka jing trekam le kala stop internally mano bawa dia kata ka jing iyo nadu ka sarkar kalalap hidala dia ba bakali ka service kilap dia katakan nong ka proof kilalap hidala dia bahkan ni ka failure jong kan ni ka management kala kilalap nanduk bakut jong ubenai February kat kum ka jing pho baki biki ai ki hatu kasi bangilet ya kan ni ka meeting bat uni mission director jong katika NHM ubatai him ubah wat dangi ru ngilalap ya kata la kata ka report la yo end of the February kata ka report bahkan ni ka failure jong kan ni ka management kala poi hadu kata ba less of manpower ki baru kai bun ki pa ba ki do ka jing ya kan ni ka ong ya kan ni ka jing yo long ka jika service ka baki yo tiki bun ki ba ki phone ha 108 kinda yo makna ba ong ipi bakal aduna pala ta ka manpower what kinong sim call ki duna hangte tingi da don da ki proof ki baro ban pen i kata da pi kwa dengan sa pen i pi kata ka jing bamdan briu hang tu haja ka ba sim call what ki bri ki call kim yo di onda ki ngila ayo makanaru nginda phai ba syaki ambulance namang gi hap call ki ambulance ondangi call syaki tu ki ambulance yang ba mam dan EMT dan bam om dan pilot la without EMT without pilot ngim la ban pha ya ki ambulance te kita ki di ki baru ladang ngachua example la dasan photli ki case ngiyo na kasan photli khat artli la ne khasan tli ki dei ki bangi la ban pha the rest kita ki buri ki bun bam kim yo lut ya kata ka service ke kata ka di ki baro long halor jong kata ka jing duna jong kaliman habala da ka sarkar kala alap ya kata but still ka kut u benai kata ka report ki yo end of the month jong ka bakut jong benai jong mulai feb te ka kut ka ni contract how benai March Tilada kalakut tiba still fidang extend ti kata pilalap hidala di mdi ba pi bangi ai mangi piwat pilap hidala di but still pi extend ya ka hadu lai benai kata nya sya de kalakut tu benai March ru mentapat again pis dang ban yang pi ong martu si bangi ngile ikatu meeting bat ubat mission director ong na bangi lalap kita but still ngidang extend wang ngiling yang kan nupor pit ngin ai mo give me just yang trust me kata trust hadu kat nothing in trust nama beli kini kinong teri sarkar lalu mensyua dang don tu secretary mo jong ka health day dang don tu ingti mano tur ang trust me to hadin utul alet once mano once wei kurteng Pravin Bakshi war utur ang trust me ngila trust lalet mentawan so tu mission director wei kurteng Ram Kumar what did he say ang trust me how can we trust there how can we trust sakat nong in trust this is too much kalau along you mentang just give me for 15 days but within 15 days kum no pilaban I guarantee ba mapiru kinum lete
How can we trust that? Lalu kata, pintar kata tender, 15 days. You will take time, you said, right? 15 days. Again, kat baki pinjang kita, you will take 3 months. Again, that 3 months, after 3 months, rada, pikalaktin yang siya ingin nyelet mangi. Sakat no te, sakat no. Kata kadi kajing pensyai jongi. Mabalik kalau too much, kan di karukom le, jong ke sarkar, dan di karukom le, niso kum ki kalong kena, ngirong ngidan ki family hayir. We have our own family at home. Tingirong ngidon kam ngikwa bangin spend time with the family. Ngirong yang kwa bangin wan hang ne bangin je shong kum ne. Ngikwa bangin let ngin shong hayeng ngin spend ngin don lang bat ki bahayeng bahasam jongi hayeng mo. Kidon ki badan de ki kon ki kti hayeng but still tang na mata ka hok jongi ngi wan ngi yang hang ne. Ngi pan ye ko hok la di. Ndai ondangi halor jong ke jing pan jong ko hok jongi ngi tang sha nyon. Idang syaanyon, sakat no te, sakat no, pin long, kata ka di kajing keli jongi na kasorkar kan. Lada kat ni ka pilai i kajing jenjar jongi, but still pilek kelut, pilek matla, pim yu i, pim yu slow, kat ni lalet ya kendo, kibun ki minister ki bangi lalet ya kendo, but still kim lalet ye. Long ngalingo kan ya kan ni ba, balay te siya ikija, but why balay kata ka decision kala ban syamtang kata ka cabinet? Why not all the 60 MLA? Hang ni hapon may galay jongi don baro andru pongot. Balay film siya may kata ka step, ba pin pressure kanya ke sarkar le something why you suffer balik kilong ngilingo kan balik kilong kulut kilong matla kim ite kat ni ngisa you bakan ni ka service ka top priority ka dehi ka help lada phim yang ya ka help kumno ken ngin pilih bela pilih chanu ro ka di ek main ka di ka top priority ka di ka help timanta ka di ka main ya kata ka jingkli ka bangi ku aban boy ka sarkar ken balay why ka reason ka di kay pi up ya kata hadu ba pindakot ba pindapoy hadu ka tukopor ba pinam dan power show ba pinlay ay pinsa ong ba ongim dan power show bangin le na mabilis tang lano kalawan ka code of conduct kalawan ka ay pinyat ki election you do something ngim dir bangim madan pilai ka di ka issue jong ikam de ka batmai kalalong na do ar hajar khat krang yang kumne ngira ya ka di ka issue lang na do nakisnam daki benai diking yasha balai ngi perkat be ki pajba sakat nu kengin perkat balai ladang ngi perkat pajba hadu kan ni syai ki balai kim sutu te baki pajba alung ki don kam hati kene service dekat nis ngi ong bangi balai kum ka union ngi perkat be pet ngi smart atu si jing syang ya nyu pu ar kenta ni klem strike ra hadin nyu pu ar kenta ru bangi perkat ki pajba hadin halu sining kong ngi ap yu balai ngi ong pet sofa kai pajba ngila tip ka sarkar si sande kim long tray kapelong yang iba ni pelong ke strike hadu balai kata idang perkat idang dan ki staff jungi ki ba question hang tu yang habang lain nyo pu akan ta balai ki lagi nyap pun sutu ya ki staff lade ong pet ngi try nyap sutu as humanity mo kum ka jinglong brio jing snow brio ni deban long kamyar kan long kumno lada kale ka sarkar kan le ka company kale kumno tambangi kum ki brio pa de long para brio ni sutu kan ya kata takadaw long ladangi ngi perkat kata yo pa ba hindi na kajik profit jong na bangilay i bakal down pala kan service wat mangi bangiwan tray ngim sutuna chu na mabalay ngim lati ban civic life na mabalay ngi iba kini ki ambulance undan manpower undan i di kata kan problem ka hang ni katum ka jingmi kot kubor ha katu ka jingwan gitu kini kiseng balang kiwan hang ni ki ong ba ki wat jing tip ba kat no tuli ambulance yang ba ka haslong ki phone ki pajba ki mio ya kan ka service ki mio ya kan ka service ti kikeli uniu state hat jungi wang no dan southly hang ni hapo shalong fine ke dan southly lada ukno be ketika NHM ko bentip bro ko kembali kadon kono teli bat kono teli kironi running no da kadu kumnu ki dan sanpo prateli kat kum ka jingtep ka dan sanpo prateli meghalai bar ko we na sanpo prateli da kumnu no approximately si totally tiki ki single shift sudah single shift balai baki penyabi tek tang single manpower kemut hakashis ni ban try up sau kenta Arso kentang si tang kin le tang pra kenta bet kita tang si single chip na kamut kinda le duty ki le khat ars ni si sen le ben tu khat pras ni ka down ke tu ka ambulance data pila ban kili ki don ki phone number ki bangi yo na po law ba na e nakat ki bon ki keleng ki jaka ba ki ambet ba pet ni phone na tak ngin le kom no dan nok trade kaduna pala because of course kating jong company shoot ta kada ngong pi kadi tang ka frame ba kadon tang ba ka service kamyat kata ka di kami kan tingi ta kadaw yung mentafin keno kum no yung ibangi ngi strike mangi kan siya ka tu ka jingli jong kan company pat bakale ka kos kating bakam yate ka ambulance ka saasang ka frame kata ka jingkili jongi balay PE ba ki staff baki strike o balay kita siya pat ba ki bon ki baay yu mo ki ong yung iba din nakadaw jong ki staff mo din nakadaw jong ki staff tang ba kani ka dihang ni kan siya igin balik kim UI pa di ka jingli jong company ka jingli jong sarkar ka kalap taruh kadang sengap ka extend kata ka di ka jingli jong ipa
Ngadahi Suzanne Limdo, advisor jongka Meghalaya EMRI Workers Union. Niyeng hang ne ban pensyai pedba babele bengiawan miang syaka strike session. Nakapor ngila syong ndak strike kene gede food strike. Ngila ai ga jimod ya ka sarkar ba balai gala ban shimhi namar ba pisa ga wanaka infrastructure gede naka ki breg batre hadir ki nakane ga jalla ta balai ban happen privatize ya ka company ga banabar. Namada ka jingwan jongki kilong kumbaki haras ki breu nakane ga jalla. Tengem ailat shu ya kane company bakan man haras yangi. Na hakipor ki balai ngadap syong ki HLC meeting ngadap lot baro khai kita ki meeting. Te balai hadu kini ki por palla ban penbe ya kane ki issue ga jongi. Kumba ki naka liang so management ru ki plat mene ko khubor ba kilapan kiu ya kata katulab ni kwa ban ai jing pensyai halor kata ki penki katulab kata ngimlen tangba kamdon par kata ka jing syai ka transparency ha kata ka jing penki ko tulab kat bangila ai dak shiti ban clarify halor ka jing penki ko tulab kat babun ki employees ki kham ki ko tulab nila ai ka clarification kimla ban ai ta clarification balai ka dan e shalende jong kane ka jing penki ko tulab ha bangila ai kata ka por ka time limit ki bakin ai clarification ro kimla ban ai kata te ka dan transparency ha e ha kane ka company plus kawai kila cut down ki manpower ni ko ban pente ba da ka jing cut down jongki ya ki manpower batre ha kane ka management kalakta shibun ya ki ba ha ka ba ka service ya kiru klanang hian na ka por sha ka por ki bon ba ki breu ki bakol ya ka 108 ki miyo shu baliyo ba ki cut down ya ka manpower kat ba ka jing sha pe khmat pat ka dengi ki staff kat ba ka main culprit kin dei be ki management tingi ko ban pensyai ba kani ka management hi kala feel nadu usnam balaleng hado mentah bangi ko ban be sisunan ya kani ka management ka bon ban harasi ki breu na kani ka jalla ka strike kani ka food strike na ki strike ngad le ki rally ban ngilale ki sit in demonstration ru ki meetings ki labun kat ba ka lawan ni iwi minister saban si iwi minister ru te kam sei so hiru na isha ai kat ba ibarem yang da kumai kat ba haibet mai ga wanda kumai te kam syong e hata ka jingkel kelyang ya ki minister ka syong be habala rai na nadu arazal kat khandai pa bengya ki ni kom te belai hadu news nam bikin pala ban pen be ikane how to strike bengi strike how January ki nangin bu ya ta committee bakan wan ban observe sha for 2 months ni klami ya ta committee ru te menta ki extend ya ka contract on what basis on what ground ai kata ka committee ba ki la promise yang ni Ladai ban buat kata ke committee kum bagi la promise kena bakin observe bakin page kan baru kai ka delu jawa government tangki breu ki batre hafte support staff HR but state head ki de ki breu jawa ke company te beli kimla ase ki IT ki batre hang tai ki de ki breu nak ni ka jilla kat baki staff baru kai ki de nak ni ka jilla ki support staff bun ki de nak ni ka jilla te beli habangi la long so qualified te beli kimla ase ban war kata galat kelenti bakin shimhina to ga ju ka por mo ngi don lang bat ki staff jong ka EMRI na ba Marcus Martin vice president jong ka New Trap National Youth Front Central Budi ka jingwan ringi na kolong ba ngi na ka por ba ki staff jong ka EMRI ki ju pen snow ya ka jingi ki jong ki shak surka ba dei maki ki bakit ya kajing jong kajat benriu la bonong hakikam ki bolok emergency ki accident ki ba habun ki jaka te ngiru ngidap da kajing sngo ba balai ke sarkar kale menti ban skap ya ki ba ki nongtre jong ka negative aman ki la pun sngo ki henrai kum hadu menda kum ba ngilai la bun snam dai pila ya ki ka sarkar gadang set keluar bat ngiso bonong ba kum ka seng balai kini ki minister ba ki nomi khmat ki jungi kim pai khmat cha kini ki balakloi ban ai tilut ya kata ka mensem bo na menta jongi ki nong susnong jong ka brin jong trap nyos ko ka ba khmat do kolong ba ka jing perem kolong ba balai kini ki nomi khmat jungi ki alat ya kini company ka bana syaba ban yuroi ya ki staff jong ka EMRI mo te kaba akmandu kajing skosi nagreng jungi kum kaseng so bunong ba kum produk persnam ngimla ban
susap lane ban supet mo ta jong tang di khmat but ngi so bonong ba ngi ha ban sim lagi lat gilunti wana ka sengru ban kasyan ye phi ya kan ki ji ki jung phi dai dawa ri ko hok jung phi but phi don ri ko hok ban dawa mundan bala ban kham batang ko long ko sarkar ke di ban skap ni ke jing ut jing nam ko jung phi te nakaliang ka seng but ngin saya keren ngin sim ya karai nakaliang jong ka executive committee jong ka seng ban kersan pura ya kini kecil ki jumpi kena bak sekar kan piskor but ngai ko bolong menda ki nongelam kam tam ki minister no ki kita ki politician kim judan kata ka mensem ban semua para yang ki baret lane kita ki beri ki ba ben ki ke jela ka jela ka ki lomba juno lomba jumpi kalmu pi don minister ndon mi khamat namar ta sumunong ba ngi kum ki sang halak mo kum ki nongsung snong jong jela ki ba laju bapila juai ke sakri yang ini hakikam ibun iso punang nginuan sikmat ban kersian lang yapi hagar ngono ko benda kai chunaf kendal lang batpi but ya kan ek jisang chupi ban simyang egalti sinjam sai sen ban yakhi mo indefinite strike diom kata ka kajing yakhi ke bam bupot mo te ngi yong toya sikmat rai hadu bakas sarkar kan piskor te kan ke benda ka ba ngi don la ko jong hok ngi gedon la ko jong benda bandawa la jong hok te nak keturu ya government ba kan haban pensai ya kan ke jing pendile mo ban tender thmano ya kan ke company mo labonong ya kan ke department balai kin susah menti ya bansu ailat ya kan company ke ban sa dahar mo labonong te kan ru labonong ba kadigi ke ba komla ban priang na yang kaseng bat jongi hilang hi boro tinagre ang chunaf ndon i bunong sibon kadehi ko punta ka ba ngi don ban ai jing kasyan ni ya sikman laraong mono balong bean ge jing ki jing biru ndai ngi yong kane kade jing ki ka blai loy tinamar kata pidon ye ko hok bandawa pidon ye ko hok ban kren pidon ye ko hok ban yetho ye ke pidon pi kunu jinge tada ko sokar skap thi ka mot ko sokar kade ke sokar ka bakulut mo kinumi khamat ki bakulut kim bom kiba nganok no desa gini kinomi kma bom timot namda mencekri ya kejela ke jungi but kata kadai kuai ke ba ngi so bonong ba habo pun ki benta ngi tang gi ki ada bokong santam ka government ke depan paikmat shafi ki staff ki ba long ready alsa kunda ban sekri namta ki junun kam jungi no kusnong jong kejela he broi daleng kaseng chen khadu khadwai ketang hi wai zo bonong ya cikamat ki ki jumpi ai bang sarkar kan peskor ai bang sarkar kan skap ya ke jing dawa ki jumpi but antat ba ka jing dawa jumpi kan siso ba hangtang sutu bonong ba ni layo ban kayo so jing jo nagal yang seng chnaf ya ceprang pi bor khoi ki staff joka marai ba ngi non lang pi but wan nom du jikerman kumbolong ngi 12 ladon mo boro sita but kimolai sakki ga don pi ka hnf pi boro koi kan yes nok tilang pi kan agi jing san bopura ngala pun sudu la ponong gini ki cikli jung pi kan don pe hi ki jing ya pher nada ko sarkar kan penia hi kan long trai hi ngan trai ki staff ru kin honi kata ba ka jing siru kan lese kan kambeng but ka jing long trai jung kiru kan kambeng but ka jing ngono ka jing ba kamro kala pun bang lese kala mono kan kambe pher ha ka jing don juga company ka ba sabar jela but ka jing pinya jung jela kata ka di bang hi ka long ba ha bang hilong trai dala de kamut ngidon ni kata ka kamun bakulut belara pengintre kono no kam kumpulong menta long basate mo long basate ki katulap kambiang kajing si kambiang rai kaduti bakile ngitip hadu menta gini si kulong apso kunda kata namar ya ka pamentahi ngila ai beda kami ka indefinite strike kasya ka sarkar perken baka perkhan ya mi kipat ba namar klem kajing don jong ka 108 ki brio ki badan ha ka accident mano bankit ki brio ki badan kami ka ambulance ki bapang basitam kita ki long kami ki ban kha mano bankit mano ban bakli ya kata kan ha bakli ka sarkar te kasya ka sarkar ada ka yai menti tekan habshim himakai ke responsibility kita ke jing jabar ko mangi ki bla tray ha ka feel ni i shisha ke jing janja ki padba namar ki bun ki bamla ban wat kali shi tengmi ki phone ka 108 ki don ki bangat accident kim te beki mina yem bekin ngat ka accident tem don baket don batre ban kata mentang ki 108 ki bade balaj balayarap dan ki bala hab syariat ki dai ki ba torres ki 108 ki laj banyarap
Keladadan kum kita kejingja mana banyak pada kimdon ki 108. Biar kan baka government kumno kan respon shua ya kan ni strike. Nama kan da pensyong sa yang ihang ne kamut makai ke penjenjar ya ki padba jo kan ni gazela. Tel ya kata ka baca khmat ladangi i baki nang i menti siai menti tengi rungin hapar khad ki we ki lak lenti pa.